Kajisha khang ban ya lani ka no entry yagi truck ha ka arpun retri kola lengkot arja apusau ka badeiru ha Republic Day East Giant Hills District kala pen bitari ki Nongñiah truck namar bala lap sa ka jingtngan. Ki Nongñiah truck kila ong bala kumno shwa ban ai no entry la dei ban pentep shwa ling ba ki lat pathai kubor khnang bagi Nongñiah truck kin la ban pen kre LD ha ki jingdon kambat ka bam. Kila keno bagi jingbat no entry kensan ka long ka jingbam sut nyoi ki Nongñiah truck bat ki bor penyat district kila dei ban shim khiab ha. Dak bapen pau bagi sengotho habajia ki accident ne kino ki weipat ki bala ban lam skajing sakut kali Hynrei kila pen sengau bala da dei nak banta ki weipat ki jaj program la sengau dei ban pen tip shwa na susah aruda kan yo ale ang makin na sikit